Tadi kalau kelong, tadi kepala ada kena apa kelihatan? Tadi yang kelong. Kibor distrik Jonggeri Boy kila Shimkhia hak bapenlong ya ke distrik Borok Kawai ke distrik Kabala Banyakun bat banyada naga klam coronavirus dah keba kalaya beteng man kasi ban cendret dawai hakeleng ki jaka jonga distrik ha ki jaka ki bailu mriu bungut kiba omla ban khang kum ka office jong deputy commissioner ki dukan marbam bat kue de ki jaka lumpai ba ya kene ka jing cendret dawai la Shimkhia da ka district water sanitation mission DWSM Swatch Bharat kabala ilam khmat da i district coordinator ikong Alvin M Shangpliang ha ka jing yadon rengkat jong uba obirani ubade chairman jong ka Riboy Area Welfare Association Rawa harangkat ke jing trilang jong gidkot jong ka nega kanhun menta kasngi ka nega kanhun kalawan cendret dawai ha office trekam jong i deputy commissioner kum shibenta banyada ya ka nega jingpang coronavirus namar ka jingbun jong ginangwan dan kam ki berung ki bami ta sakhiru ia ka jing penbej ha kar kom yang lain ha ka jing jengai ka ba shimitar uwe na uwe pat upara breu